Kajingai bat kajingai ba kajong blei u Jisu Christ shapi hagri step. Ya jingpuson na ktien kajong blei. Nginya puli na kitab Isaya nong basap khandai rekhot ka bakhatsan. Hatu ka briu ka laban klet yelai khon badang bun. Bakano misne ye khon ka po jongka. Shisha kini ki laban klet. Penban nganom klet ya pa. Ini kalong ka ktien ka U Blei pen kan mau. Na ka bentai ki khon. Sayan. Ibreu ka belajet ka pang da U Blei. Henry ka niru kalong na ka bentai jong abat jong pi. Ki khon ka jong Blei. Ki ba U Blei la sius pa da ka dorba ka snam. Na ka bentai jong abat jong pi. U Blei uang ini ka kentien. Hatu ka briu ka lana man klet ye khon badang bun. Lising ye laban perkhat man kan long ka ba ye ka keme ban klet ye khon badang bun. Kan long ka ba ye ka keme ka ban nomis ne ye khon ye ba mi na ka po ka jongka. Henry don pat ki briu ki bala ban klet ru. U Blei ong ini ka kentien. Hoi ki laban klet. Henry manga nganom klet lanu ru. Kani ka pen kan mau ngi ba ka jingit ka jong Blei yangi. Kalong kampalat ba ni ka jingit jong ka keme yelai jong ikon. Hagani ka sngi ko awan pen kan mau pi. Ba U Blei u it lang ngi baro. Ba lesi ha ka jingai lenti ka don ka jing perkhat. Ba U Blei shashkor ka jing duai ka jongi. Namar bangim shim la yo i yagi kamba nigi kampala kabangila pan bat ngila duai. Lesi ka laban wan ka jing no man sim. Ka jingat ka laban red. Ka laban wan ka jing perkhat ki ba bon jat bon rukom. Ha ka jing day baru Blei. Na ka daw ka jing lenti ka bangingi yat bon sien kam shim urlong kum bangi perkhat laningi mudur. Nringa kwa IP ba pentep hagri ka sngi. Paga jingmut ka jong Blei ka ya pher na ka jingmut ka jongi. Ka jing perkhat ka jong Blei ka ya pher na ka jing perkhat ka jongi. Ti tang ka wengi ka man sngo tho. Paga jing perkhat paga jingmut ka jong Blei ka kham ha bun sha banya ka jing perkhat ka jongi. Ka daw ka long mangingi i tangi ka ba menta. Ni tip tangi ka ba menta bari ka bala lek no. Yimla ban tip ya ka ban sawan. Andre U Blei uyu i ka ba kot nadu ka bastang. Pan namar ba U Blei uyu ilot udan ya ka jing perkhat. Kerpang na ka banta ka tay ka jing lenti ka bakot. Namar kamper kumnong isdang ka jing kaligalong kumnong ikot. Ti ha ka beribat ka jing ini ka perthayro gidan kam bantep. U Blei perkhat yangi na ka banta ka tay ka ban sawan. Ha ka jing day ka jing ibat u. Ka mensim ka jongi, ka jingem ka jongi. Namar kidan shibun ke lenti ka bangi yad, ki bangi perkhat bakalong ka badai, dari ka bakot pat kalong ka jingjon. Tadena taga daw di ka sngi ka bamenta, ngidon kam ban nged hau Blei, ngidon kam ban shania hau Blei, ngidon kam ban pai khmat sho Blei, lada kumno, ngila kum knyum yu Blei, ngidon kam ban kala ka bamot. Namar U Blei, sko bahaya ka jing knyum. U Blei so bha ya ka jing shania ka jongi u. U Blei so bha ya ka jinga ka bas kem ka bangi bu ha u. Tadena ta ka daw ka sngi ka bamenta. Gidan ka man kan mau. U Blei klet yangi. U kan mau paru perkhat na ka banta jongi. Par ha ka sngi ru angin lek ka man ha ka ni ka jingkular ka jong Blei. Ta ka long ba U Blei klet yangi lanu ru. U Blei klet yangi lanu ru. Compare ngi long kumno. Compare ka ka jing ka bangi yaj. Compare ka ka jing sham ka jongi. U Blei kan mau paru perkhat na ka banta jongi. Ti to Blei ka jing sok ha ka sngi. Nai pi ka jing sok ka jing kamen pat ka jing lai loy. Ha ka donot pat ka jing mut jing perkhat. Perwadum klet. Tang ba U Blei u kan mau na ka banta jong pi. U Blei ru u ya pi kumba pilong.
Amen.